Kum ka jing isim benta halor ka jing don kam jong ki pajba ka thain bat ka district. U MLA jong ka omsning constituency uba Jason Saukumi Maulong. Ulan no senyang arlak tengka na kebenta bansana ya ka pankhana pajba. Ha office terikam jong u block development officer ka umling CNR di block. Kumban syupen kan mau. Kene ka CNR di block ka kentup ya ki katto ka ne teli ki shenong ki bahap apo ka nongpo constituency. Katto ka ne teli ki shenong ki bahap apo ka jirang constituency. Bat katto ka ne pat ki shenong ki hap apo ka omsning constituency. Uba biren singkli haba jingkren ula ong bahadin bau MLA jong ka omsning constituency. Ula yo ya ka jingtip na kinongkit kam ka parti PDF na omsning constituency. Halor ka jingdon kam ke pankhana pajba na kapanta ki pajba ki bawan don kam ha ka teg office sorkar. Maria yo jingtip une u MLA da ka jing sokhya. Ula no senyang arlak tengka da ka jingya sothu jingmut bat u block development officer ka umling CNR di block u Dr. Arnong Rum. Haka khatsan tarik ubnai nailar arjar arpuai. Lalak sendon ban pili pajba ia kene ke pankhana pajba. Da ka jingya don lang jong uba biren sengkli ubdeu chairman jong ka umling CNR di block. U Dr. Arnong Rum ubdeu block development officer. Uba Lansius Imli kinong trei ki bedon ha ka teg office sorkar bat kiwei. Hakaba u MLA bedon borom demi ubak Jason S Maulong jong komisning konstitusi ulai i ke jing jong ka blok hang ne haka gili sebar kini marketa ula ai kene ka senyang kene ka por te so ban ai ku blei u bat ku juru kene ka por ngin plino ye kene ba kinyo ban pedon kam nak penta jing phoi jing suba jong kene ka jaka để cho ai về cái này cái riêng cái bà nè cái scam bật cái long cái riêng cái khối nè cái ta cái này cái public littering để ngăn oat cái vấn đề và ông đây tăng hàng này hàng linh hà bảo động kỳ ca trong cộng đồng thì thôi và ông Iraq nạc một tay trong cam trong quậy bạ để ngau ba ai khu lây u ba Jason S Maulong MLA trong công ty konstitusi ba udang yo kamet ke basai ke baklain udang yo ka bor perkat kumno ban perba haki imlang ka salang haka secara kadar ka badai hamtam jong kadong riboi ke jungi dengan semua ni ke por ba inang sai nang klain ini yo ke start de tang kini kitin ngai khu lây ya ba Jason khu lây sibun